Ïa nga ki pisa ruh ong bun tang shu wan nga la ïap. Nga bad i ma Thalia pat long dang nga mut lei ïalam beit sha kein bu dang lai bu dang ïoh lok bu ar te mo. O long o bu ïa phet lok te sar. Ka lok kong. Long nga leit shong arsien te. Ta kein. Long mut nga bad ma Thalia pat long mut leit beit sha. Ta kein mar shu poi ïung. Ïa peit ta phlaki. Hiar kita ki pling, kita ki chuki, sha jrong ma Thalia mo. Oh. Ai, ba la pynngam. Ka shu pharoh hiar sha jrong. Long ka hiar mynta te. Ka plastik lo, ba plang o sudin. Hiar ki plastik ïa mi, hiar ki plastik ma ki mo. Da peit sha to. Shong di kiad pyn um hapoh. Tang bu long. Ïa ui jam ïa ui re. Long lam ui byrngut nom no re. Tang ka ktien tang sngew bu dei um pyn um. Oh, ka ong ki. Mar mut pynïap ïa nga sa. A few moments later. Ni, namar ngim ïoh ïa ka sabut kaba biang. Shisien hi ba mem lah ban ïohi bad mem don ïa ki sabut kiba biang, ngam lah ngeit. Mano hi ban ngeit? Te da ïap nga pat ba khlieh phui. Ba ïohi ba khlieh phui. Ba tang ka jong ka jong ba pynlah. Te long pulit ïa pat. Habu wan ïathuh ïa kita ki jingjia bym lah ban pdeng. Te ba me shu ïohsngew. Okay, ni nok ïa nga ka bud la thi shibit. Te da ong ma kane bym ui ruh. Habu la tip la sngew ba te sar bu u to pyn um mut pynïap ïa nga. Te phui long kum uta u briew bu don ha khmat ka aiñ long phim lah shu ban leh ai tang ta ruh. Balei, ym sngewthuh ïa kaei ba nga ong. Shisien hi ba mem ïohi shai da la ki jong ki khmat. Lada me leit complain sa hei hei ruh, ym don ba lah ban ïohi ïa me. Okay, leit noh. Ta. Okay. Balei me leh khlem ko, me wan ksem ha khmat jong nga. Mynno nga ksem, mynno. Kano te ksem, ïoh, ïoh. Ngam ïohi, tang ba nga ïohsngew mynta mynta me. Ai ksem. Wat ju wan complain. Phi sngew, phi khlem ïohi ïa. Kumba phi ong mynta. Ïa ka bym ïohi shai. Phi shu ïohsngew. Lada phi ong ma kane ba nga ksem ym ju don mano mano bu lah ban ngeit.